Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ka film ba ngan batai mynta ka sngi ka dei ka Invention of Lying, ha kaba ka pyrthei ka la kylla bad ki briew kim tip shuh ban thok. Namar kane baroh ki kren ïa kaba shisha, ba kynthup ïa ki briew kiba khrong, ki nongkhaïi bad wat u president ruh. U Mark Bellison kum u briew ba la duh jingkyrmen, ka jingim jong u kan sa kylla hadien ba u thok ha ka sien ba nyngkong. Ka film ka sdang ha kaba ngi ïohi ïa u Bah uba leit ban ïakynduh ïa kawei ka kynthei ba itynnad kaba kyrteng ka Anna ban leit date ba nyngkong. Ka Anna ka kynnoh da kaba kylluid ba u Mark u la pynbit ïa ka katba ka dang pynkmen ïa lade. Ka la ong ba u Mark u la wan kloi bad u hap ban ap katba ka dang pynkhreh ïa lade. U Mark u kren shisha ba um pat don pisa ban leit sha ka restaurant ba rem dor bad u pynpaw ruh ïa ka jingeh ba u malik jong u un beh kam noh ïa u ha ka taïew ban wan bad um don ïing don sem ne ka pisa wat ha ka rta ba 40 snem ruh. Ka Anna ka hiar sharum bad ka kren shai ba u Mark um long uba itynnad kumba ka kwah. U Mark uba la ju ïoh ïa kum kita ki jingkren na ki kynthei u noh mynsiem bad ki ïa mih noh na ka kamra. Hadien kane ki rung sha restaurant bad u waiter u kren shisha ïa ka jingshisha halor ki arngut. U kylli ïa ka Anna ba kam ïahap bad u Mark bad ka bhabriew palat ban ïa u. Bad u ong ba ïoh dei u kpa jong ka. U Mark ha ka jinglehrain u ong ïa u waiter ban leit noh. U Mark u kylli na ka Anna shaphang ka jingim jong ka bad ka jubab ba ka don ka kam kaba biang bad ka ïaid shakhmat ha ka jingim jong ka. Ka ïoh phone na la ka kmie bad ka pynpaw ba u Mark um itynnad bad um don ka jingïoh kaba biang. Ha ka jingkylli ba la ki arngut kin ïa shongkha ne em, ka jubab shai ba kam treh wat ban kiss ne ban thiah lang bad u. Ha kaba kut jong ka date, u Mark u ai khublei ïa ka Anna bad ki mih noh. Ka scene ka leit sha ka lecture film studio ha kaba uwei u briew u ïathuh ïa ka history u Napoleon. Katba u Mark u wan ha kane ka jaka, uwei u briew u pynbna ba u Mark u dei u nongthoh film jong katei ka company. U Mark u ai khublei ïa ki hynrei ka kylla long ka jinglehrain. Haba u briew u pynpaw shai ba u Mark u dei u nongtrei u bym lah bha ban trei bad un shah beh kam noh. U Mark u leit shapoh office bad u shah kren beiñ na ka Shelley kaba trei lang bad u. U boss jong u, u Anthony, u mih bad u kren shai ba u Mark la beh kam noh ïa u namar ba ka jingthoh jong u halor ka blak blak ka long kaba khlem jingmut. Ha kajuh ka por, u Mark u shem ïa ka email na ka Anna kaba kren shai ba wat lada ka ïeit ban don lang bad u, hynrei ka jinglong tynrai jong u, ka jinglong ha ka pisa bad ka kyrdan ha ka imlang sahlang ki long ki daw ba ka khlem lah ban ïashong kurim bad u. Ka Shelley ka ong ha u Mark halor ka jingshisha jong ka email da kaba pynrem ba kaba bha tam na kane ka email ka dei ba ka Anna ka ong shaphang ka jinglong ka met jong u. Katba u Mark u mih na ka office, ka Shelley bad u Brad uba dei u nongïaleh pyrshah jong u ki kren shai ba kim ju sngewtynnad ban ïatrei lang bad u Mark. U Brad u nang kren ba u Mark un long beit tang kum uba rem. U Mark u leit sha ka jaka ba ri ïa ki tymmen kaba ha katei ka film ki khot ka jaka ba sngewsih ïa ki briew ba la tymmen bad kut lad. Ha kane ka jaka, u Mark u la wan ban ïakynduh ïa la ka kmie kaba kyrteng ka Martha Bellison. U Mark u pynpaw ha ka kmie ba u la duh ïa ka kam. U ong ruh ba ka dei na ka pateng jong ki ba u long kumne. Hadien u la poi ha ïing bad u trai ïing jong u Mark u wan ban pan bai ïing. U Mark u pynpaw ïa ka jingeh jong u bad u trai ïing u ai jingmut ba u Mark u dei ban pynkhreh ban leit noh ha ka sngi ban wan namar ba um lah shuh ban siew ïa ka bai ïing. Ban siew bai ïing, u Mark u leit sha ka bank ban pynkut noh ïa ka account jong u bad shim lut ïa ka pisa kaba u don. Kaba trei ha ka bank ka ong ba kam lah ban ïarap ïa u ban pynkut ïa ka account namar ba don jingthut ha ka system. Hynrei ki lah pat ban ai ïa ka pisa kaba u don ha account. Ki nongtrei ki kylli ïa ka jingdon ka pisa ha ka account jong u Mark namar ba um lah ban peit lyngba ka system. Hangta u Mark u thok bad u ong ba u kwah 800 dollar. Katba ka system ka wan biang, ka nongtrei ka khmih ha ka account jong u bad lap ba u Mark u don tang 300 dollar. Ka nongtrei ka ong ba ïoh dei ba ka dang thut ka system bad ka ngeit ïa u Mark bad ai ha u ïa ka 800 dollar. U Mark u sngew lyngngoh shisha ha ka jingïoh pisa kaba khlem don ha ka account jong u bad u mih na ka bank da ka jingsngewkmen kaba khraw. U Mark u siew noh ïa ka bai ïing bad u leit phai noh sha la ka kamra. U Mark uba la sngewbit jingmut ha ka jinglah ban thok, u ïakren bad ki paralok jong u halor ka jingshisha jong ka kam kaba um sngewthuh shuh. Ki paralok jong u kim sngewthuh ïa kata ka kyntien thok namar ha ka pyrthei kaba ki im kam don kata ka phang. U Mark u pyrshang ïa ka jingthok jong u da kaba pynkylla ïa ka kyrteng jong u man la ki minit. Hynrei ki paralok jong u ki ngeit ïa u man la ka por. U Mark u kylli ïa ki paralok ba lada ki kwah ban leh ei ei ha ka pyrthei, kaei kaba kin leh. Bad uwei na ki ba kyrteng u Greg u la ong ba u kwah ban ïathiah bad ka kynthei. U Mark u pyrshang ban ïakren ïa kane ka thong. U leit sha lynti bad u ïakren bad kawei ka kynthei. Ka kynthei ka pyrshang ban kiar ïa u. Hynrei ka sangeh haba u Mark u pynpaw ba ka pyrthei kan kut lada kam ïathiah bad u ha katei hi ka por. Ka kynthei ha ka jingkyrkieh ka la ïalam ïa u sha hotel. Bad haba ki la poi ha hotel, u Mark u kylli ïa ka kynthei ba kan ïathuh shaphang ïa lade. Hynrei ka kynthei ka ong shai ba ka por ka duna bad ki hap ban leh noh mynta mynta hi ban ïada ïa ka pyrthei. U Mark u sngew kylluid bad u leh kumba u la phone sha NASA. Hangta u la ong ba ka NASA ka pynbna ba ka pyrthei kan ym kut shuh bad kim donkam shuh ban ïathiah. Hadien kata u Mark u leit phai biang sha la ki paralok bad u kylli lait na ka jingdon lang bad ka kynthei ba kaei kin leh lada ki lah ban leh ei ei ha kane ka pyrthei. Ki paralok jong u kim lah ban pyrkhat ei ei bad ki kylli beit ha u Mark ba un leh aïu. U Mark u jubab kloi bad u ong ba un ïoh lut ïa ka pisa ha ka pyrthei. U Mark bad u Greg ki leit kai da ka kali ha kaba u Greg u buaid bha. Uwei u pulit u pynsangeh ïa ka kali bad pyrshang ban kem ïa u Greg na ka bynta ka drunk driving. Hynrei u Mark u kren shai ba u Greg u khlem dih kiad. Hangta u pulit u ngeit beit ïa u Mark, u pan map ruh na ki bad u leit noh. Ki arngut ki rung sha ka jaka khalai bad u Mark u kwah ban ïathong. U Mark u thong ïa ka bynta jong u ha u number ba 28. Hynrei haba u peit, u number ba pom u dei u 35. Kumta u Mark u pyrta ïa baroh bad kdew shawei. Ynda ki briew ki la phai shawei, u Mark u buh noh ïa kaba u thong na u number 28 sha u number 35. Bad u pynpaw ha ka dorbar ba ka dei. U dealer um shym la ong ei ei bad u ai ïa kaba u Mark u jop. Ha kajuh ka rukom, u Mark u pynïaid ïa ka rukom thok khlem jingkynnoh shuh bad u mih na ka jaka khalai da ka jingïoh pisa kaba bun. Ha kawei pat ka bynta, u ïakynduh ïa u paralok jong u uba kyrteng u Frank, uba la sngewsih bha bad u pynpaw ba un leit pynkut noh ïa la ka jingim. U Mark u pyrkhat ïa kata bad u kren shai ha u Frank ba um donkam ban pynkut ïa la ka jong ka jingim. Hangta u Frank u ngeit bad ki arngut ki ong ba kin sa ïaid kai ha katei ka miet. U Mark u pyndonkam ïa ka rukom kaba u la shem ban pynkmen ïa ka jingim jong ki briew. Ha kawei ka miet u Mark u phone ïa ka Anna bad u kyrpad ïa ka ban ïakynduh biang. U pynshai ba ka jinglong jong u ka la kylla bad ka dei ban peit ïa ka jingkylla da lade. Ka Anna ka mon ban ïakynduh noh ïa u Mark sa shisien hadien ba la kut ka jingïakren. Hadien ka jingïakren ha phone, u Mark u pynmeh ïa ka TV bad u peit ïa ka lecture film studio, ha kaba u nongkren u ïaroh ïa ka jingthoh u Brad. Hangta hi u Mark u la ïoh jingmut bad u leit sha ka miej ban thoh ïa ka jingïathuhkhana da ka jingstad kaba u la ïoh. Hadien ba la pyndep, u Mark u wieh ïa ka jingthoh ha ka sha khnang ba ka jingthoh kan i kumba ka la rim bha. U Mark u leit sha lecture film studio bad u kylli ïa u boss jong u ba u la shem ïa ka jingthoh jong ka jingshisha ba la ïoh na kawei ka jaka barim jong ka history kaba don ha ka khlaw khlem jingshai. U Mark u ïathuh ha u boss jong u ba ka dei ka jingshisha halor ka jinghap ka liengsuiñ ha ka pyrthei Babilon. Haba u boss jong u Mark u ïohsngew ïa kane, u la khot ïa baroh kiba treilang hangta ban sngap ïa ka jingïathuhkhana u Mark. U Mark u ïathuh halor kane ka pyrthei ba ki briew na kawei pat ka pyrthei ki ïada ïa ka ha ki snem 1400. U ong ba u syiem jong kita ki briew u la pynjah lut ïa baroh ki jingkynmaw jong ki briew kane ka pyrthei khnang ba kin ym kynmaw ei ei. Bad hadien 700 snem, u nongthoh ba shyrkhei uba kyrteng u Mark Bellison u shem ïa kane ka jingthoh hadien ba u la shah beh kam ha u malik jong u. Ha kaba kut, ka jingthoh ka ong ba ka lecture film studio ka dei ban pynmih ïa ka film kaba ïarap ïa ka pyrthei bad u Mark Bellison un sa pawnam. Ki briew hangta ki la ïaroh ïa ka jingthoh jong u katba u Brad u sngewrem. U boss jong u u ktah ïa u Mark ban trei shisyndon ïa ka film. Ha ka sngi kaba bud, u Mark u leit shim ïa ka Anna sha ka restaurant kaba rem dor na ka bynta ka jingïakynduh jong ki. Ka Anna ka ai khublei ïa u Mark halor ka jinglah jong u ban die ïa ka jingthoh bad ka kylli ïa u shaphang ka ïing ka sem jong u. U Mark u ïathuh ba u kpa jong u u dei u briew uba dih kiad, katba ka kmie jong u ka don ha ka jaka ri ïa ki tymmen. U ïathuh ruh ba u kwah ban shim noh ïa ka kmie jong u na kata ka jaka bad thied ïa ka ïing kaba rem dor na ka bynta jong ka lashai. Haba ki la dep ban ïakren, u Mark u kylli ïa ka Anna lada ka kwah ban ïai long ha ka jingim jong u, namar ba u la ïoh kam bad u la riewspah. Hynrei ka Anna ka sngewtynnat ïa u Mark halor ka spah bad ka jingjop jong u. Hynrei ka kyntait ïa u namar ka jinglong ka met jong u. Ka ong ba kam kwah ba ki khun jong ka kin sngaid kum ma u. U Mark u sngewrem hangta bad u dih ïa ka jingdih jong u bad u shim ïa ka phone jong u. Hangta u shem ba ka kmie jong u ka shitom jur bad u leit mardor sha hospital. Ha ka jingkut jong ka jingim, ka kmie jong u kaba kyrteng ka Martha ka ïathuh ba ka tieng ïa ka jingïap. Namar ka mut ba hadien ba la ïap kam don ei ei satia ba kan ïohi ne ba kan tip. Haba ïohsngew ïa kane, u Mark u thok ïa ka kmie jong u da kaba u ong ba hadien ka jingkhlad, ka kmie jong u kan leit sha ka jaka ba itynnad tam ha ka jingim jong ka. Kan samla biang bad ba kan ïakynduh bad ki briew kiba ïeit eh. Ka Martha haba ïohsngew ïa kane bad ka shongkhih ha ka jingsngewtynnad bad khyndiat por ka ïap noh. Ki doktor bad ki nurse ki ïohi ïa ka jingkren jong u Mark ïa ka kmie jong u. Ki kylli ïa u ban ïathuh shuh shaphang ka jingim hadien ka jingïap. Hynrei u Mark uba la sngewsih namar ka jingïap ka kmie jong u, u leit phai noh sha ïing ryngkat bad ka Anna. Hynrei ha ka step ynda ki ïakhie, ki peit khmat bad ïa syrtok namar ba ki thiah ha shadem jong iwei iwei ha ka por mynmiet. Hadien kata, u Mark u leit phai sha ïing jong u bad u lap ïa ka kynhun ki briew ha khmat ïing jong u. Kawei ka kynthei ka pyrta ïa u bad ka kynhun ka kylli ïa u shaphang ka jingjop bad ki jingjia ba kin jia hadien ka jingïap. Kumno re kumno u Mark u ïoh ban rung shapoh ïing bad u pynmeh ïa ka TV bad hangta u ïohi ïa u nongthoh khubor ha ïing jong u. Katto katne por ka Anna ruh ka la wan poi ha ïing jong u bad ka la sdang ban kylli ïa u Mark shaphang ka jingkren jong u sha ka kmie jong u. U Mark u sa ïathuh ïa ka jinglong baroh bad ka Anna ka ngeit beit ïa ka jingong jong u. Ka pynbor ïa u Mark ban ïathuh ïa ki paidbah shaphang ka jingtip ba u tip. Ha ka jingpyrkhat jong u, u shim ïa u khulom bad ka kot bad u sdang ban thoh. Hadien ba u la dep ban thoh, u Mark u leit shabar bad ïathuh ïa ka jinglong ba shisha ha ki paidbah. U Mark u ïathuh ba don u briew ha bneng uba tip lut ïa baroh. U briew uba ha bneng un ai ïing sah kiba rem dor, ki ice cream bad ïa ki briew kiba ïeit hadien ki jingkhlad jong ki. U Mark u pynbna ruh ba lada ki briew ki leh sniew lai sien ha ka jingim jong ki, kin sa leit sha ki jaka kiba sniew bha. Haba ïohsngew ïa kane, ki paidbah ki la sdang ban tim pyrshah ïa u briew ha bneng halor ki jingsniew kiba la jia ha ka jingim jong ki. U Mark u pynsngewthuh ba u briew ha bneng u dei ruh uba pynlong ïa ki jingbha kiba la jia ha ka jingim jong ki. Kawei ka kynthei ka kylli ïa u Mark ba u ïoh ïa ka jingtip shaphang kane naei. U Mark u jubab ba u briew ha bneng u la ïathuh ïa kane sha u bad u leit noh katba ki paidbah ki ïai pyrta. Ka khubor jong ki sngi kiba bud ka pynmih ïa ki jingthoh kiba kum kine. Ka NASA ka wad ïa u briew ha bneng. Ka jinghiar ka jingtrei halor ka jingpyrkhat shaphang ki ïing ha bneng hadien ka jingïap. Bad u briew ha bneng ba don bynta ha ki jingjia kiba sniew bad ki jingbha. U Mark u leit sha ophis jong u bad u ai ka jingthoh jong u shaphang ka Da Black Plug sha u boss. Ka phlim ka long kaba don jingmyntoi shibun bad u Mark u kylla sha ka jingjop bad ka jingkhraw ha ka jingim. Ha kawei ka sngi ha ka park, u Mark u ïathuh ïa ka Anna ba ka dei ka briew kaba thiang tam kaba u la ïakynduh. Ka Anna ruh ka ïathuh ba ka sngewtynnat ha ka jingdon lang bad u. Ha ka jingïakren jong ki, ki la mut ban ïakiss. Hynrei ka Anna ka khie pyrkhat bad kan riah noh namar ba ka tieng ba ki khun jong ka kin sngaid. Ka ïathuh ba ka ïeit ïa u Mark, hynrei ka jingmut shaphang ka jingsngaid kam lah shuh ban ïaid shakhmat. Ha ka janmiet jong kata ka sngi, ka Anna ka wan sha ïing sah jong u Mark bad ai ïa ka birthday card bad ïathuh ba ka leit date bad u Brad. Ka ïathuh ruh ba ka thmu ban ïashong kurim bad u Brad, kaba pynsngewsih ïa u Mark. U Mark u pynsngewthuh ïa ka Anna ba ka dei ban ïada na ki jingïadei kaba phylla haduh ba kan da shong kurim. Hadien kata, u Mark u plie ïa ka birthday card kaba don ka coupon kaba ïathuh ba u lah ban thiah bad ka Anna. Ka Anna ka pynpaw ba namar ba kam pat shong kurim, kan ym lah ban pynduh ïa kata ka jingkular. Hangta, u Mark u pyrkhat ba ka long kaba sniew lada u pynjah kat kane ka kabu. Hynrei ha kata hi ka por, u Brad u wan shim noh ïa ka Anna ban leit bam. Ha ka por bam, u Brad u kren shaphang ka jingjop jong u bad u pynrem ïa u Mark halor ka jinglong ka met jong u. Haba ka poi ha ïing, ka Anna ka peit ïa ka interview jong u Mark ha TV. Ka kmie jong ka ka pynkylla ïa ka channel bad ong ba u Mark un ym long uba bha ha ka jingim jong ka. Ka Anna ka sngewrem halor ka jingkren jong ka kmie jong ka shaphang u Mark bad ka ïai pynbeit ba u Mark u pynsngew ïa ka ba ka long kaba kyrpang. Hynrei ka kmie jong ka ka ïakhun pyrshah bad ka pynpaw ba u Mark u dei u briew ba sngaid bad ki khun jong ka ruh kin long kumjuh. Ka kmie ka phone sha u Brad bad pynbor ïa ka Anna ban kren bad u. Ki taïew ki la leit noh hadien kata ka jingïakren. Ha kawei ka sngi, ka Anna ka wan sha ïing jong u Mark bad lap ba u don ha ka jinglong kaba sniew. U shñiuh bad u tmai jong u ki la jrong lut. Ka ai ïa ka invitation card sha u ban wan ha ka jingïathoh jong ka bad ka kyrpad ïa u ban leit sha ka jingïathoh. U Mark u pyrshang ban pynsngewthuh ïa ka Anna ba kan ym shong kurim bad u Brad. Hynrei ka Anna ka ïathuh ba ka dei ban leh ïa kane namar ka kwah ban ïoh ïa u lok uba biang na bynta ki khun jong ka. Ha ka sngi jong ka jingïathoh, u Mark u ïakynduh ïa u Greg uba phong suit. U Greg u ai sha u Mark ka shaver bad u Mark u khap ïa u shñiuh bad u tmai jong u. Bad hadien kata, ki la leit noh sha ka jingïathoh. Ha ka por ba u pastor u kylli lada don briew uba lah ban pyni jingïadei kaba biang shuh shuh. Haba ki briew ki sngap jar jar, u Mark u ïeng bad pynpaw ba ka Anna ka long kaba kham kmen bad u. U Brad u pynrem ïa u Mark bad kylli balei ka Anna kan kham kmen bad u Mark. U Brad u ai jingmut sha u Mark ban kylli na u briew ha bneng shaphang ka jingmut kaba bha na bynta ka Anna. Hynrei u Mark u ong ba ka Anna ka tip ïa kaei kaba bha tam na bynta jong ka. U Mark u phai noh ban leit, hynrei ka Anna ka pynbor ïa u ban kylli. U Mark u pynpaw noh ïa ka jingshisha bad u ong ba ym don satia uta u briew ha bneng. Bad ka jingsngewthuh kaba u ai sha ka kmie jong u ha ka por jong ka jingkhlad jong ka, ka dei tang ban pynsuk ïa ka jinglong jong ka. Ka Anna ka kylli pat ba balei u Mark um thok ban ïoh ban ïashong kurim bad ka. Bad u Mark u jubab ba ka thok kan ym pynkylla ïa ka jingshisha. Ha kaba kut, ka Anna ka pynpaw ba ka sngewtynnat ïa u Mark bad ka kwah ban ïoh ïa ki khun kiba sngaid kum ma u. Haba u Mark u ïohsngew ïa kane, u phuh samrkhie bad pynpaw ïa ka jingkmen. Ha kaba kut jong kane ka phlim, u Mark bad ka Anna bad u khun uba lyngkot bad ba tlot ki dang ïa bam ja step, katba ka Anna ka dang ap ban kha ïa u khun ba ar jong ki. Subscribe na ka bynta kiwei pat ki video kum kine. Khublei shibun.